Kane ka dei ka khana shaphang ka Ri Mai kaba 12 snem ka rta, ka shong ka sah bad la ki kmie ki kpa. Man la ka step ka ju leit skul. Ynda ka la wan phai ïing janmiet, ka ju ïalehkai bad ki paralok, ka Lin, ka Tyngkai bad ka Tiew, ha ka madan kaba don hajan ïing jong ka. Ka Ri Mai ka ju ïarap ruh ïa la ka kmie ha ki kam ïing kam sem. Ka Ri Mai ka long ka khynnah kaba dap tang da ka jingphuh samrkhie. Hynrei kumba ar taïew ei ei mynta, ka la sngew ba don ka jingpher ha ka. Teng teng ka sngewkmen, hynrei teng teng pat ka sngew pisa lynga. Ka sngewdom bad sngew kulmar jingmut. Kam tip satia ïa ka daw balei. Ka la ïohi ïa ki katto katne ki jingkylla ha ka met ka phad jong ka. Ki shadem jong ka ki la sdang ban paw, ki skhem jong ka ki la sdang ban kham heh. Ki shñiuh ki la sdang ban mih ha ki pohtit bad ha ka jyllek, sawdong ka dkhot met long kynthei jong ka. Ka la sdang ruh ban mih syep kham jur. Ka sngewthuh ïa lade ba ka la nang san ha ka rynïeng bad ha ka jingheh. I mei jong i im shah shuh ïa i ban ïarap ha ki kam ki jam. Ka Ri Mai ka ïakynduh bad ki paralok, ka Tiew, ka Tyngkai bad ka Lin ha skul. Ka Ri Mai ka la pynïathuh ïa ki jingjia ha ki paralok bad ki paralok jong ka ruh ki shem ïa ki juh hi ki jingkylla ha ka met ka jong ki. Ha kata ka sngi ka Ri Mai bad ka paralok jong ka, ka Tyngkai, ki la ïakut ban shong kham slem hadien ban wai skul ban ïakynduh bad ka nonghikai. Ka nonghikai ka la ïathuh ïa kita ki khynnah kynthei katto katne shaphang ka jingpoi bnai. Bad ka la ong, ka jingpoi bnai ka long kum shi bynta ka jingheh jingsan bad ka jinglong kynthei briew ba pura. Ym donkam ban khuslai, hynrei ban bteng ïa ki kam kumba ju leh man la ka sngi. Bad ym don ka jinglong bymkhuid ne jakhlia ha kaba ïadei bad ka. Ym donkam ban kiar na ka sum ka sait lane ka sleh khlieh, bad dei ban sum ban sait kumba ju leh barabor, namar ka long kaba myntoi. Ym donkam ban khuslai lane ban pyrkhat bun jait. Ym donkam ban kylla ïa ka rukom bam la ha kano kano ka rukom. Ym donkam ruh ban kiar ïa ki jingbam ki jingdih kiba jew lane kiba pjah. Ha kane ka por ka Lin ka la rah kti ban kylli jingkylli. Yn leh kumno pat ïa ka jingsuh trai kpoh? La jubab i nonghikai, ym donkam ban khuslai ei ei ruh shaphang kata ka jingsuh. Namar ba kane ka dei ka daw jong ka jingpait jong ka bynta kaba syrtap kaba shapoh jong ka pla khun. Ka jingthiah da kaba shu shong khop ha ïing kam ïarap ei ei ruh. Lait sa tang ba ka jingsuh ka jur palat. Dei ban long kumba ju long barabor, kiba smat kiba sting bad kiba trei ïa ki kam kiba ju leh. Ka Tyngkai ka don ei ei shuh ha ka jingmut jingpyrkhat jong ka. Ka la kylli, kumno ngan leh pat haba mih snam? Ka long kaba donkam shibun ban sumar bad ban leh khuid haba phi poi bnai. Haba mih ka snam phi dei ban buh da ka jaiñ ne da u pain. Ban pynkjit pyndonkam da ka jaiñ rim kaba khuid kaba la khylliap bun syrtap. Bujli noh ïa kata ka jaiñ haba ka la jhieh. Da sait khuid ïa kata ka jaiñ da ka sabon, nangta sa thad ïa ka ha ka sngi. Sait ïa lade da ka um man la ka por ba leit pynjhieh lane man ba bujli ïa ka jaiñ. Ban pyndonkam da u paid bad ha ka por ba buh ruh ïa u, ka dei ban long tang kumba 6 haduh 7 kynta ei ei. Hadien ba la dep ban pyndonkam, ym dei ban bret pathar ïa u paid, hynrei dei ban bret ha ki jaka ba la buh kyrpang. Nga ruh nga kwah kylli jingkylli, tang ba nga sngew lehraiñ pat. Kaei kata eh kaba donkam ban lehraiñ? Kylli ïa nga ïa kaei kaei ruh kaba phi kwah ban tip. Kum ki khynnah kiba dang khie ha ka jingheh jingsan, ka long kaba donkam ïa phi ban tip shaphang ki jingkylla kiba jia ha ka met ka jong phi. Kong, kaei kato pat ka kynjaw um balieh kaba mih? Kumba ka shyntur, ka khmut, ki shkor bad ki khmat ki ju long barabor kiba sngem ne jhieh. Ka um kaba lieh kaba mih na ka jaka leit pynjhieh ka kynthei ka long ban ïada na ki jingpang bad ruh na ka jingphler da ka jingïakyrshan. Hynrei lada don ka jingkylla ha ka rong jong kane ka kynjaw um balieh, bad don ruh ka jingdait, ka jingsma ne ka jingpang ha ka kpoh bad ka syngkai, kata ka dei ka dak jong ka jingpang. Ha kum kane ka khep dei ban phah peit ha ki doktor kiba thikna ba la pyntbit, ym ha ki doktor jakoit ne ha ki kam birain. I kong nonghikai i la pynkut da ki katto katne ki jingkyntu halor kumno ban sumar khuid ïa ki dkhot met kiba ïadei bad ka kha ka pun, khnang ba kin long kiba koit kiba khiah. Phi dei ban sum barabor, da sait khuid ïa ka jaka leit shabar ha ka por ba sum. Da sait khuid ruh ïa kine ki bynta jong ka met hadien ba la dep ban pynjhieh ne leit khyndew. Wat ju pyndonkam lang ïa ki jaiñ ñiad sum bad ïa ki jaiñ phong poh. Te kumta ka Rimai bad la ki paralok ki la leit phai sha la ïing da ka jingkmen halor kaei kaba i nonghikai i la ïathuh ïa ki.